Khublei ïa phi ki paralok rawan baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki notice khwai ka channel na Lari Entertainment. Bad mynta paralok nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai lane ka jingtheh dohkha hangne hapoh Kynshi Mawlangren. Ha kaba yn pynïaid ïa kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Kynshi Mawlangren da i Bah Kynjai Thongni, i Bah R Syiemlieh ryngkat bad ki paralok ki jong ki. Te paralok mynta to ngin ïa peit noh ïa kane ka jingtheh dohkha hangne hapoh Kynshi Mawlangren kaban long ha ka 6 tarik bnai ba 12, 2025. Te lai tylli ki kali pick up ki la poi hangne ha Kynshi Mawlangren. Ma ngin theh ïa ki dohkha mynta ka step 24 tarik na ka bynta ban ïakop khwai khabam ha ka 6 tarik December snem 2025. Ngi khot ïa ki paralok rawan kiba sngewtynnat ban wan khwai ha kane ka pung Kynshi Mawlangren ba hap hangne ha Eastern West. Te ha kato ka sngi ngin phah khwai tang ka pung number 1, number 2 bad number 3. Te ïa wan ba sngewtynnat ban khwai ha kine ki pung. Te peit, sa theh ki dohkha mynta. Ki pung ngin phah khwai. Kane ka number nyngkong bad katu ka number kaba 2 bad katai kaba ha kner phot Kynshi kaba 3. Te ha ka 6 tarik ngin phah khwai tang lai tylli ki pung mo. Te sa wan paralok rawan kiba sngewtynnat ban khwai ha kine ki pung Mawlangren. Biang sa san tylli ha ka pung ba nyngkong mo ine. 26. 26. 26. Ki don 6 kilo duna kawei. Te san tylli ha ka pung kaba nyngkong. Ha ka pung kaba lai la theh saw tylli, pung ba 2 saw tylli bad ha pung kaba nyngkong san tylli. Peit mo kawei kawei. Rah kawei kawei dus. Peit oh. Lum. To. To. 6 kilo man ne. 6 kilo de te wei ka tai. Ne 6 kilo. 6 kilo kane mo. 6 kilo. Sakik la khmut. Ar, olai hangne mo. Musnam ak ktien le. Jima la khang dohkha mo. To, ba saw. Ki la dohkha la khmut le. Ba san. San tylli hangne mo. Kaba lai. Les bha. Te ha ka 6 tarik yn phah khwai tang lai tylli ki pung. Phah khwai tang kane kawei ka pung kaba nyngkong bad kane ka pung kaba 2 bad kane ka pung kaba 3. Tang lai tylli mo ngin phah khwai. Tu kin leit theh biang sha ka pung kaba lai. Leit bud ïa i rat le. Kin shu theh. Kin shu ron beit. Beit na tu pung ba nyngkong. To. Bye bye dos, tai la leit ha pung ba lai beit. La ron. La jan poi, la jan poi, la jan poi. La poi pung ba lai. Te saw tylli biang thew mynta, peit bha mo lot. Peit bha. Pung ba ar. Pung ba ar mo, pung ba ar. Saw tylli, pung ba ar. 20 kilo, kilo biang. 20 kilo biang, 20 kilo tam mo. Te ha ka pung kaba ar. Pung ar, mynta ngi la theh pung kaba lai. Mynta theh biang sa ka pung kaba ar. Peit mo. Pung ba ar, peit. Peit, oh, rah ñiap rah ba. Ar, peit, 5 kilo. Lamai heh. Oh, dei. Ye, sboh lah le. Wei. Ar. To, ar, kawang. Ar kane mo. Ar. Lai. Lai. 5 kilo. Rah ñiaw rat. Lai. Ni. Ba saw. To ba saw. Saw tylli. Ba 5, 5 kilo duna. To mai kba ïa briew ruh. Baroh shi step la theh doh haduh la thait ban ring video ruh ani. Hangne te la hun jrut ki ra wan ban khawa doh. Lada kim ïoh doh shuh hangne te nai wan khwai shuh lano lano ruh. Namar ngi la theh bun shisha ki dohkha. Last game, last. Mynta u snem te ngi hap theh bun ki dohkha khnang ba paralok ra wan kin ïoh ki dohkha shibun kin ïoh wan kit sha ïing. Te lada kim wan khwai hangne te kin sa bynnud shisha. Tu छोटा ना तो, कितना केजी? 5 केजी। 5 kilo. 5 kilo, तो 6 kilo. 6 kilo. Tu ruh. 7 kilo. 7 kilo. 8 kilo. 8 kilo. 9 kilo. 10 किलो नहीं, मैं 5, 6 किलो। नहीं, 9 kilo, 9 kilo, 9 kilo. वाह, आ गया। Oh, no, इधर, इधर। 11 kilo, 10 kilo. 10 kilo. La ïhun ban ïakhun hangne ha Mawlangrian. La nu tarik la ïhun shisha kiba ïoh ïa kine. Kaba lai peit saw tylli dohkha mynha bha peit. Oh, rah ñiaw rat leh peit. Uwe. Peit ba paralok ra wan. Jima leh. Ar lai. Thlum. 4 kilo. Saw tylli. Ha. Saw tylli kan 20 kilo. Te 5 kilo kawei. Thiah la puiñ peit jong khia dohkha. 5 kilo kawei ka shong dor ka dohkha. Mar ki en 20 kilo la saw tylli. Saw tylli. Oh, saw tylli ki don katno kilo me. Oh. Check bha, check bha pas em. Saw tylli dohkha. 20. 20 kilo. 20 kilo. 20. 20 kilo saw tylli. 20. Saw phra khatar. 5 kilo kawei. 5 kilo kawei ka don mo. वो तो डेस्क में बड़ा हो गया ना। 5 kilo kawei. और नेट ऐसा जाओ। Ki sniang ïa dohkha ne? Nang muri sniang sa 20,000 na. Oh. Kane tharai 2 kilo, sniang 3 kilo. Kine? Kine lai. 4 kilo. 4, 5 kilo. 4, 5 kilo ki don kine. Oh, katu pdeng ni. 40 kilo. Saw, lai khat, 52 kilo. 52 kilo, 13 tylli ki dohkha. छोटा छोटा वो वीडियो। 1 किलो आधा होगा नहीं कि सब? 1 किलो? हाँ? Oh, ni bai. 1 किलो आधा। Bat ñiaw rat leh. बाद में वीडियो। Bat ñiaw rat leh. En kat. Sniang 20,000. To sa ni ra. Lebih. Theh biang ha ka pung kaba lai. Pung kaba lai mo. Leit theh biang sha ka pung ba ar. Don dak mong re. Dohkha ba. Don dak mong se se ruh. Ha ka pung kaba ar. Full. कितना केजी? बोला। हाँ, ऐसे देखो रखा तो आपको लाइक 23. 23. 23. 23. Pung ba nyngkong. Te ha ka notice la thoh 12 kwintal. Hynrei ngi hap theh kumba 13 kwintal tam namar ba ka la dei ka por da thah te ngi hap theh noh kham bun mo ïa ki dohkha. Te hangne la lai sien theh hangne. Oh, khlaiñ bha dohkha mo. Don mo ki dohkha sa dait bha ïa ki por ka wan mo. Dait bha, dait lut baroh kat kiba ngi la theh ïa ki dohkha. 10 gram. Nga mei leh dei dohkha. Oh. Rah ñiap rat leh la mei. Oh. Tai wei leh nan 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 nan. 7 kilo katai la don. 7 kilo. Tu 6 kilo, ne 5 kilo. Kane leh kane to. Oh, kane to du. Ha ka pung kaba ar. Ki smat bha doh, ki smat bha. Kynjai. Kynjai pynlai. Kynjai pynlai. Pung pynlai, kynjai pynlai. Te lai tylli ki kali pick up ki la poi hangne ha Kynshi Mawlangrian. Ma ngin theh ïa ki dohkha mynta ka step 24 tarik. Na ka bynta ban ïa kop khwai khabam ha ka 6 tarik December snem 2025. Ngi khot ïa u paralok wan kiba sngewtynnat ban wan khwai ha kane ka pung Kynshi Mawlangrian ba hap hangne ha Eastern West. Te ha kato ka sngi ngin phah khwai tang ka pung number 1, number 2 bad number 3. Te ïa wan ba sngewtynnat ban khwai ha kine ki pung. Te peit, sa theh ki dohkha mynta. Ki pung ngin phah khwai. Kane ka number nyngkong bad katu ka number kaba ar bad katai kaba ha kner phot Kynshi kaba lai. Te ha ka 6 tarik ngin phah khwai tang lai tylli ki pung mo. Te sa wan paralok wan kiba sngewtynnat ban khwai ha kine ki pung Mawlangrian. Peit mo, la theh dohkha ba heh. Lai. Lai chota. Oh, chota la dei chota 4 kilo. Sa peit mo, sa peit mo, saw piece peit. Saw tylli ka 2 kilo ki don. To, saw tylli. To.